Ka jingpule na ka kitab ba ar jong u Samuel. Ka la jia ba ha ka pyrem jong kata ka snem, ka por ba ki syiem ki ju leit ïaleh thma, u Dabid u la phah ïa u Joab ryngkat bad ki nongbud jong u bad ki Israel baroh. Bad ki la pynjulor ïa ki Amon, bad ki la ker kut ïa ka Raba. Hynrei u Dabid u la sah ha Jerusalem. Ka la jia ha kawei ka janmiet, haba u Dabid u la khie na ka jingthiah jong u, bad u dang ïaid kai halor ka tnum jong ka ïing syiem, ba u la ïohi ïa kawei ka kynthei kaba dang sum, bad kata ka kynthei ka la long kaba bhabriew shibun eh. Te u Dabid u la phah briew bad u la tohkit shaphang kata ka kynthei. Bad uwei u la ïathuh, hato kam dei ka Batsheba, ka khun u Eliam, ka tnga u Uria nong Hit? Kumta u Dabid u la phah ïa ki briew, bad ki la wan ïalam ïa ka. Te ka la wan sha u, bad u la ïathiah bad ka. Te kata ka kynthei ka la pun, bad ka la phah ktien bad ïathuh ha u Dabid, nga la seng khun. Kumta u Dabid u la phah ktien sha u Joab, phah sha nga ïa u Uria nong Hit. Bad u Joab u la phah ïa u Uria sha u Dabid. Haba u Uria u la wan sha u, u Dabid u la kylli, kumno u Joab u leh, kumno ki kam ki long, bad kumno ka thma ka ïaid. Nangta u Dabid u la ong ha u Uria, khie leit sha la ïing bad sait ïa la ki kjat. Te u Uria u la mih na ïing u syiem bad la phah hadien jong u kawei ka jingai sngewbha na u syiem. Hynrei u Uria u la thiah ha jingkhang ka ïing u syiem lem bad ki shakri baroh jong u kynrad jong u, bad ym shym leit her sha ïing la jong. U Dabid u la khot sngewbha ïa u bad u la bam lang bad u, bad u la dih bad u la pyndih ïa u haduh ba un da buaid. Bad ynda miet u Uria u la leit thiah ha la ka jingthiah bad ki shakri jong u kynrad jong u. Hynrei ym shym leit her satia sha ïing la jong. Ynda mynstep u Dabid u la thoh ka shithi sha u Joab bad u la phah ïa ka ha ka kti u Uria. Ha ka shithi u la thoh, buh ïa u Uria ha khmat duh haba jur eh ka jingïaleh. Nangta phet noh na u bad un dup shah pom bad un ïap. Te katba u Joab u dang ker kut ïa ka nongbah, u la buh ïa u Uria ha ka jaka kaba u tip ba don ki briew ba satar. Te ki briew na kata ka shnong ki la mih bad ki la ïaleh bad u Joab, bad don katto katne ki briew u Dabid kiba la kyllon hapdeng u paidbah. U Uria nong Hit ruh u la shah pynïap. Ka ktien jong U Blei. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Markus. Ha kata ka por u Jisu u la ong ha ki paidbah, ka hima U Blei ka long kum u briew uba bet symbai ha lyngkha, u thiah mynmiet bad u khie mynsngi. Bad ki symbai ki speh bad ki san, u pat um tip ei ei kumno ka jia. Ka khyndew na lade hi ka pynmih nyngkong ïa u jyntang uba lung, nangta sa ïa ka kop, bad nangta sa ïa u tyrjup kew ba la met bha ha ka kop. Hynrei mar ïa i u kew shisyndon u sei la ka rashi, namar ka aïom ot ka la poi. Nangta u la ong, bad ei ngin pynsyriem ïa ka hima U Blei, ne da kaei ka pharshi ngin batai ïa ka? Ka long kum u symbai sinapa, u symbai uba rit tam na baroh ki symbai ha ka pyrthei, haba dang bet ïa u ha ka khyndew. Hynrei ynda la bet ïa u u heh u san, bad u kylla long u jingthung uba heh tam, bad u sei ki tnat kiba ïar haduh ba ki sim ka suiñ, ki lah ban ïathaw skum hapoh ka jingkah tngen jong u. Bad da bun ki pharshi kiba kum kine u la kren ïa ka ktien ha ki, ha ka rukom ba ki lah ban peiphang, um ju kren ha ki khlem ka pharshi. Hynrei haba u la don tang bad la ki synran, u la batai ha ki nadong shadong. Kane ka gospel jong U Trai.